Kane ka dei ka video jong nga kaba ngan pynshai ïa phi baroh. Phin ong hynmen para ha kane ka jaitbynriew jong ngi. Nga ngan ong ïa lade. Peit shane. I can do all things through Christ. Peit ïa kane, kane jong Bah Deng. Peit tu. Peit tu. Te hynrei ngan shu ong ïa phi ha kane ka jaitbynriew jong ngi. Lada phi shaniah ïa ki hynmen ki para jong phi, ym don nongrim. Phi shaniah ha ki bahaïing sem jong phi, ym don nongrim. Phi shaniah ha ka kur ka jait jong phi, ym don nongrim. Nga ngan ong ïa phi, ïa kaban shaniah ha u briew, ka bha kaba shaniah ha u Brownie u jong nga, ne u Brownie u ksew jong nga. U Brownie lada tang shu la kren khor ma nga, lane nga la dom ma nga, u tip bad u sngewthuh. Hynrei u hynmen para jong nga um sngewthuh, nga kren dom ne nga kren ïeit ne um sngewthuh. Hynrei u Brownie u sngewthuh beit thik. Dei na kata ka daw ngan sa ong ïa phi, pyrkhat bha. U shakri ba ïeit jong nga bad u hynmen para jong nga, lane u ba ïeit ba thoiñ jong nga, u ba ïada ïa nga haduh mynta, ba ai signal ïa nga, ba ai ïa kano kano kaba nga hap ban pyrkhat, u dei u Brownie. Brownie is my best friend. Brownie is my best friend. Dei na kata ka daw ngan ong ïa phi, namar balei nga ïoh u Brownie, namar ha ka jingphohsniew hi nga ïoh u Brownie. Ym don ba tip mano mano. Ngan ym ïathuh ïa ka real life jong nga, leh ka real life jong u, ka real life story jong u Brownie bad nga. Hynrei ki police ïem ki tip ïa kata, ki chowkidar ki tip ïa kata, ki ba don hangne ha ïew ki tip ïa kata. Hynrei tang ka real life, balei ba ki sa ïeit, ki police ïem balei ki sa ïeit ïa Bah Deng, balei ki chowkidar ki hangne ha ïew ki sa ïeit ïa Bah Deng. Kim tip ïa kiei kiei, ki tip ïa kiei kiei kiba i Bah Deng bad ka real life jong i hangne ha ïew. Dei na kata ka daw ba ki sa ïeit ïa nga. Hynrei nga ju kylli barabor, balei nga don hangne? Namar nga ruh ngam tip mo. Balei nga im hangne? Namar nga ruh ngam tip. Da ong Hima Mylliem ruh, da ong ka Hima Mylliem, une u dei shipiah, te mut Bah Deng ym treh shong duty shuh hangne ha ïew. Nga ïaroh ïa ka Hima Mylliem, nga shisha nga kmen ka mynsiem ba nga don duty ne ha kane ka Hima Mylliem. Namar ka Hima Mylliem shisha kaba kdup lut ïa u kup shiliang, u sep shiliang, ïa u east, u west, u maram, u lyngngam, u baroh khoit, u war, u mikir, u bhoi, baroh khoit, kynthup baroh khoit. Nga ïaroh ïa ka Hima Mylliem. Ka la ai jingim ïa nga, ka pliang ja jong nga dei ka Hima Mylliem. Yes! Nga ïeit ïa ka Ïewduh, nga ïeit ïa ka Hima Mylliem. Namar balei nga im ja nangne? Ym don jaka hangno hangno ïa nga. Hangne la pdiang ïa nga. Hangne Hima Mylliem la pdiang ïa nga. Nga ïeit ïa ka, nga burom ïa ka. Nga kheiñ beit ba ka dei ka kmie jong nga. Ka Hima Mylliem ka dei ka kmie jong nga. Ai ba u OC ne u second OC un thap ïa nga, ai ba u myntri lane u Syiem un thap ïa nga, ai ba u Lyngdoh ne u Basan jong Hima Mylliem un thap ïa nga. Ngam ju sngew ei ei. Namar jingim jong nga dei hangne. Nga burom ïa ka Hima Mylliem, nga ïeit ka Hima Mylliem, nga ïeit ïa kata ka nongai ja ïa nga. Ngam don jingpher, kata snem, 19 snem nga la don duty hangne Hima Mylliem, nga ïaroh ïa ka Hima Mylliem. Ym don jingbishni ei. Nga leit ha thanat nga sum nga sait ym don ruh uwei ruh ba kren mong ba kren thut ba kren thut daw. Mynshuwa te ki don tang ba kito kiba la leit ha ki por ba nang sdang ki la leit noh. Ki la ïoh kam sorkar kumne kumtai hynrei ki don kiba la wan pan map na nga. Hynrei haduh mynta ym don re mano mano ruh ba thut daw ba ong balei me wan hangne me la jong staff me la lung tam tam ym don re mynshuwa ki don ba kumta hynrei ki la pan map. Hynrei haduh mynta i Bah Deng i long i man dei. Im hi ma Mylliem. Nga sngewtynnat bad nga da sngew ïeit hi ruh nga da ïeit naduh mynsiem ïa ka hima Mylliem. Namar balei ka jingïadei jong ka hima Mylliem bad ka jinglong jingman jong ka shnong ka thaw jong ngi bad ka hima jong ngi ka don ka jingïadei kaba jan nga da sngewtynnat shisha. Ïa la shnong ngam lah ban ïeh, ïa hima Mylliem ngam lah ban ïeh. Nga da ïeit naduh mynsiem naduh dohnud jong nga. Namar balei nga ïohi ka nuksa kaba, ka nuksa babha kaba ki pyni ïa nga. Wat lada ngam, nga duna jingïoh na hima Mylliem ngam ïoh ei ei, hynrei nga ïeit kumne beit ïa ka. Na shnong la jong lei ngam ïoh ei ei hynrei ka jingïeit jong nga nga leh beit kumne ïa la ka shnong la jong ruh. Hynrei nga ïa kyntu kynpham ïa ki para shnong para thaw la jong ruh nga leh beit kumne nga ïeit. Uba sngap u la myntoi, u bym sngap ai un ïaid da kait ym jur lei lei. Hynrei ha hima Mylliem ruh nga leh beit kumne ka hima Mylliem kumba nga leh ha shnong la jong kumne nga leh ruh ïa ka hima Mylliem kumne. Nga ïeit shisha kduk kduk naduh ka mynsiem namar balei ba ka dei ka jingim jong nga. Ka hima Mylliem ka dei ka jingim jong nga, ka hima Mylliem ka dei ka jingïeit jong nga, ka hima Mylliem ka dei ka pliang ja jong nga. Nga leh kumne naduh ka mynsiem jong nga. Te phi kiba peit ïa kane ka YouTube channel jong nga, sa pyrkhat hi na lade, sa pyrkhat, sa puson hi na lade. Wat ju beiñ lap lah, wat ju kynnoh lap lah, namar ïoh shisien ka sngi ba phi hap ban wan rung hangne ha hima Mylliem. Lada phi nud lei lei ban pynpaw dur khmat kumba pynpaw Bah Deng Dohtdong ban beiñ ïa ka Ïewduh. Lane ban beiñ ïa ka hima Mylliem. Te nga ngan ong ïa phi ngi ngin buh ryngkat ki sakhi satar. Ta ka daw ka Ïewduh ka dei ka Ïewduh. Ka hima Mylliem ka dei ka hima Mylliem. I salute ïa ka hima Mylliem. Sngewthuh. Nga salute ïa ka hima Mylliem. Bad ïa la ka jong ka culture. Shuwa ba nga salute ïa ka ri India, nga salute shuwa ïa ka hima Mylliem kaba ai ja ai doh ïa nga. Nga salute ïa ka hima Mylliem. Ïa kaei kaei kaba nga ïoh, nga kot, nga hun, nga suk. Hynrei ngin pynbeit, ngin ïakren ïakhana ha u wit u biang. Hynrei nga ïaroh ïa ka hima Mylliem. Haduh mynta nga ïaroh ïa ka hima Mylliem kaba la pynim ïa nga haduh kat kine ki sngi. Hynrei kito kiba don hangto lada kim sngewthuh hynrei nga ïaroh ïa ka hima Mylliem namar ka la pynim ïa nga. Nga khlem tuh, nga khlem tip ïa ino hynrei ka la pynim ïa nga. Nga ïaroh ïa ka hima Mylliem. Nga ïaroh ïa u Syiem, ïa ki myntri, ïa ki bakhraw batri jong ka hima Mylliem nga ïaroh ïa ki, nga salute kumne. Da dei ban dem ïa ki kjat ngan dem, da dei ba ngan nguh ïa ki ngan nguh. Hynrei ïa ki myntuh te ngam ju burom re ino ino ruh. Hynrei nga salute ïa ka hima Mylliem. Namar nga la don duty hangne ha hima Mylliem la 19 snem. Nga salute ïa ka. Nga salute ïa ka. Namar ka jingstad jong ka hima Mylliem. Nga salute ïa ka. Te phi baroh khoit kiba peit ïa kiei kiei baroh khoit kiba phin ïoh jingmut ïa kane ka YouTube channel jong Bah Deng, sa pyrkhat sa puson ïa na lade. Ngam dei re nga ba ngan batai kiei kiei baroh khoit, hynrei nga salute ïa ka hima Mylliem, nga ai khublei ïa ka hima Mylliem, nga pyndem hapoh jong ka hima Mylliem namar balei, nga ïaroh ruh ïa ka hima Mylliem namar balei, nga im ja na ka hima Mylliem. Nga rah kti shalor namar balei, katkum ka jinghikai jong ka jingpyndep jong nga ïa ki training kiba bun jait bun rukom, nga pyndem ha kata kaba nga im ja ha kata. Hynrei lada kita ki nongsynshar lane kita ki nongpeit nongjngoh ki ibeiñ ïa nga, ai khyn sngewthuh ïa ma ki, hynrei haduh mynta nga salute ïa ka Hima Mylliem. Kane ka YouTube channel kaba nga ngan pyllait mynta, ai ba kan long ka jingpyrkhat ïa kito ki briew kiba peit ba jngoh ïa ka kam kaba nga nga trei. Tang kata hi, khublei shibun ïa phi baroh.